Hello paralok, mynta ngan pyni sha phi kumno ban check ïa ki result jong ki police Meghalaya ba pynmih mynta u bnai, mynta ka 22 tarik. Te kito ki paralok kiba leit thoh exam ïa ka police Meghalaya mynta u snem, te sa peit sha kane ka video khnang ba phin tip kumno ban check ïa ka result. Te leit hapoh Google, click hapoh Google. Te sa click na search. Thoh tu Meghalaya Police Result 2025. Te sa click ne Meghalaya Police, https://megpolicegovernment.in. Click ne. Te hangne la don hangne requirement update list of mark of candidate in written test 2025 no hangne 10 tarik bnai ba 10, 22 tarik. Te la poi hangne, peit ïa kine. Shu buh peit hangne la don UB Inspector, UB Constable, Fireman, Driver, Fireman, te MPRO, te Signal, shu buh ïa kaei phi thoh ma phi, te sa click ïa hangne. Ïa kaei ba phi thoh, shu buh ne example nga thoh ïa ka UB Sub Inspector, nga download ïa kane mo, nga download ïa ne ka link. Download ïa kane. Te sa ai hangne PDF viewer. Ap shiphang to. Ka la loading. Te hangne shu buh, shibun bha phim lah re ban peit uwei pa uwei mo. Te leh kumno shu peit ïa u roll number jong phi kein. Scroll beit te shu buh ïa u roll number jong phi u don. Shano peit beit kut ki la don kine serial number mo, ki roll number, te peit ïa u roll number jong phi. Hangno sa scroll kumto kein. Shu buh u don jong phi sha jngai leh kumne peit peit. U don serial mo, te suk bha ban peit. Ka daw phi hap peit beit ïa u roll number. Shu buh hangne u don jong phi u don kumne hi. Chaitra Binong, peit. 11004997. Te peit jong phi, peit ïa u roll number kein. Te shu buh kine ki UB Constable phi thoh, Fireman, MPRO, AB, MPRO, Driver Constable, shu click beit ïa kine. Sa download ïa kito, sa peit ïa ki roll number mo kham suk. Te tang kine, sa peit hi da lade. Khublei shibun.